Saya sian ko apa yang subhai biang fi baro hagani ga janmit shagani ga healing worship haga kerteng betiang tam berbedon bortam ke jong Jesus ulang no primji mar aingoru yutrai hagani ga janmit ba yo biang sai sian man yang biang hakmat ke jong pi man ai kani ga ktien ke jong blai ka ban long ga jingkur khu ka ban long ga ktien ka ban ai ka ta ga jinkerman ya ka ta ga jim ga jongi iwe pi we but hagani ga por shwa bangin yo ban let sa kaktin ka jong blay kani ka jingkren ka banga kwa ban kren kumno ngin le haba ki eryong ki wan ha ka jim ka jongi kumno ngin le haba ki eryong ki wan ha ka jingim ka jongi ma bun sien ngawi fi kani ka way haba kum ki bangay kaktin ka jong blay ka kren shay lupa bangin kindu shibun habangi shakri yang kani ka kerting ka jong tra Habalatay, ya katakan nongrim ke jongi, Lord Jesus Christ, mau siang baskem. Kaktiin ke jong belai kong kiliar kinwan, keslap unbe, bagi jing shlay kinwan. Hari kata ke yang kanum kelwan. Bang yap sutu, ya kan ekaway, habang iyat nanti kum kita gibangay. Habang isdang man syakri, nini habang iyat bat utray. Kiar yong kibabun haga jim ke jongi, ngini kendo bay. Bat kabenta kum kibangay, kum nungin le. Kapan i ya kata ka jing long rong ba ka jongi kapan i ya kata ka jing shanya ka jongi kapan i ya kata ka jing nget ka jongi tadaw habaki eryong ki wan ha ka jim ka jongi bunsin kum ki briam ngidap stang na ka jing kruslay sudah ngidap stang na ka jing atatin sudah watla ngila itu yu try bunsin habaki wan banbe kini ki eryong ha ka jim ka jongi ngem nang ban lei ai traw ka tin ka jong blay ka hikai ngi Bagaktiin ka jong blay ka ai ngi ta ka juba haba kini ki eryong ki babun ki wan ha ka jim ka jong fi tang ni ka way masnat kani ka ktiin ka jong blay na ka sam si spa ap ka way ka khot ka baning kong kong ni khmet ki khmat ki lum nanu ka wan ka jingrap ka jonga ka wan nau tau blay blat hau ya ki beneng bat ya ka kendo kaditang kata ka bangila ban le kum ki banget Mar nginom la ban penjam ya kita ki eryong da kata ka jingle ka jongi nginom la re haba ki wan kini am ka jingmut ka jiperkhat ka jongi ka khmat ka jongi am ka di bangin khmet be tang shu try it's not about David wa ngani wa khmet ki khmat skilum nanu ka wan ka jingrap ka jonga ka wan no tau blay ubla thau ya ka beneng bat ya ka khendo bat kani am ka di ka way ka de khot am ka ba ai man sim ha haba nga sedang man syakri ka teng ka jong try ma babun sien habang ayat bedu try ki babun ki eryong ki bangai kendo aga gm habang syakri ya kerteng ka jong try but habang sedang man yo ya kata ka jing ai ka jong Jesus Christ ha ka jim ka jonga habo try sedang man pentamai ya ka gm ka jonga hot kumbangla ai ka tesmi hindai khendiat chu batai lingkot ang dia ba kadi em kadi ta ka dokot em ka ba ai bha ya kata ka men siem ka ba ai bha ya kata ka jingkermen Mabalay ha kapo banga ngai syakri utrai banga ye kendo yu Jesus Christ ka jim ka jonga kare ha kata ka jing tiap pang ka jonga bat kare ha kapo banga amla tang man dengan yahat ru re ha banga pai syakani ka tien ka jong blay ngai i bau David anga khmet ki khmat skilum nanu kawan ka jingrap ka jonga kawan nau tau blay bla thau ka bedeng bat ka kendo bat kani ta ide ka dokot am ka ba peloi ngai am banga nom khmi shu syakita ki eryong ne nang khmi shu syakita ki jing ia ne nang nom khmi shu syakita ka jing bamla yat ka jonga harengan khmi sha uni u blayam u bla thau ye ki beneng bat ya ka kendo bat habanga sedang man khmi sha utrai ngai i kata ka jingai ka jong utrai am ka ulong ka badab biang ha ka jim ka jonga ma balai ha ka por banganga sotlot am ka ktien ka jong blay am ka ai ka bor ha ka jim ka jonga bat kadi kata ka ktien am ka bar shong ba ka jim ka jonga bat kum juru habang ai ka ktien ha ka jim ka jong pi ka sngi kam de ka banga syukran re ka de ka banga ngala ya lenti ya kata terang wala ban ai pi ta ka jing tikna haka jim ka jong fi haba fi can do yakini ki eryong ki bawan ban be haka jim ka jong fi wanum pet syakita hari ai baka kmat ka jong fi barka jimmer ka jong fi am kan pet tang syutrai amen ma bun sin am habang yat lenti bat utrai ma fi ka besuk tam am ban mani utrai am haka por babaro ki biang lut haka jim ka jong fi kadenam de ha
Haba baro ki biang lut, haba baro ki trailang em, nakabenta jong PM, kadika besuk pelat em bangan ra gini ti, bangan money yang kadika kerteng ke jong try, bangan pun kraw yang kerteng ke jong. Hari ka por ka ba etam do em ban money em, kadika ka por ba ki eryong ki wan, ha ka jim ke jong pi. Balai, ma balai ka jimut ke jong PM kam let show try, ka jimut ke jong PM ka pai no syakita ki eryong. Tadaw kari ka ba etam do em ban money you try em, kadika mangiken do ya ki eryong. Teraw babun sin kum ki briam ki dap da ka jing artatien, ki dap da ka jing kuslai. Haba ki be ki eryong ki babun jat ha ka jim ka jong ki. Haba ha ka yen ka sem ka jong pi, haba ka don ka jing pat jing ya pra, haba ka jim ka jong pi, haba fi kendo ya ka ta ka jing e number fi shakri you blade, number ka jing e ka jong fi sha be na la ka jong ka yen, ba number fi shakri ya ka teng ka jong tra. Haba kini ki eryong ki wan ha ka jim ka jong fi, wa kum ka kmi haba fi la yo you try, haba fi ai ka tien ka jong blade ha ka yen ka sem ka jong fi, babun kim snap yang ka tien ka jong blade, haba fi ai, babun ki le persha ya ta ka tien ka jong blade, haba fi bad. But haka yang kesem ke jong fi, haba ki khon ki jong fi, haba fi sedang man snake, fi sedang man pinbet, ki le persha ya ka jim ke jong fi, haba kata ka jing shong ku rem ke jong fi am, ka sedang man pat, haba kata ka jing em ke jong fi am, haba fi wa de kam, fi yo ya kata kam, ne na kam ke jong fi shabe, ne fi yo ya kata ka report am, now doctor ba fi le ban kendo, fi yo ya kata ka report ke besneu, teng teng am ki ni am ki wan kita ki eryong am, ki ba pelong ingi am bangem nang man mani ya utra, balai numangi kendo pelat shibo ni kini ki jing e, kumnungan mani utra haba ka jimut ka jonga am ka dap stang digini ki jing khuslai sudah ka jim ka jonga. Tra babun sin am ka pelong ingi am bangin klet ban pai shu blai ni pai pen man no sya kita ki jing e ki jongi ni pai pen man no sya kita ki eryong ki jongi. Ka tien ka jong blai ka ong wat pai kita. Ka tien ka jong blai ka ong pai shu trai. Amen. Kata kari ke e ke banga ban fi am ni hab dei ban le abang ye kendo yakini ki eryong ki bawan ha ka jim ka jong pi. Ne ha ka GM ka jongi. Mga snat maka ka tien ka jong blay. Baka ay ka ta ka jinkerman. Mangin pet tang siya try. Nginong pet siya no siya no. Nginong pet siya kibahing basam. Nginong pet siya imay pa. Nginong pet siya kurem. Nginong pet siya no siya no. Hari ka kamat ka jongi am. Kan pet tang siya try. Mari tang try tu balaman penkala. Dari tang try tu balaman pen i. Ya kata ka buram. Hapreng ki eryong ki jong pi. Amen. Tarang hap sutu bah ya ka tien ka jong blay namar kan ka tien ka jong blay ka ay ka ta ka jing pentingan namar kan ka tien ka jong blay am ka ay ka ta ka jing kermente ha ka gm ka jong pi bar ha ka gm ka jong i we pi we ngam ong ha ka ka por am ba marsen mani ya utrai ngam ong begitu ki eryong kin jai jai no ka gm fi am re ha ba fi mani utrai am fi klet no ikita ki baro bar fi kmi tang shau bar ba fi kmi tang shau am upendap ya ka nega don ko jong fi ya ka jingmut ka jing perkhat ka jong fi am da kata ka jing kemen bom dan menum no balan pendap ya kata uri tang try amen uri tang mo u balaban pendap ya kata ka jing suk ka jong u ha ka jingmut ka jing perkhat ka jongi bada ka don ka jongi bobon ki buri ha bangi yeselok ki wan ra ki jing e ki jong ki ko ki kendo ya kita ki eryong ha ka jing jong ki ba ka dai tang ta ka tien ka bu blai wa ka jing ka jongi bangim nan kaman kmi cheki in kemit bet tang siu try. Amen. Kadai kata di kabak dagi ong am kalong simple ba. Hari kaba epat am bangin le ya kata. Tarang hap sutu ba bangi ya baru try am teng am ka jing ka jong am habang ye pet bangi stream ba am kalong kom kisenran. Makini kisenran am kidi kita kisenran ki bladan hakakti hakakejat bat uji squeeze. Baraba kidan hakakti hakakejat bat uji squeeze am uji su ilam ki syasiliang. But aki habya ling ba kata siliang am da kata kaliang. Baraba kidan hakata kaliang. Ka Bible ka dayatu ka gospel ka jong Matias lenong bapra ka ong baka eryong kalawan hakata ka duriaw. But kata ka liang am ka jongki am kalaki palo. But haba kalaki palo am kini kiserat am kilawan ka jingshep tiang dia hak ka jim ka jongki. But haba kalasdang man wan kata ka jingshep tiam kilasdang man kuslai ba kida late ban kersiu ti yau Jesus Christ. But ujisu ka Bible ka ong uyot hiya. But haba ki late ban kersiu yau Jesus Christ ki ong try yarap yangi nambar balay yo ngiyap. Kata di ka tiang ka jongki ki ong memii kat kani kalawan ka ki eryong. But ngingin sayap but Jesus Christ am habu pet yaki am udah seneng di ki wap afi ke berit ke jingat. Barabu lo oin ki afi ke berit ke jingat. Ula kren sya kata ke eryong, bola kren sya kata ke duriau.
bar kita baro kila long jai. Tarau di hak jim ke jongki kini kisenran kini kita kisenran ki beladan hak ti hak jat ke jong Jesus Christ. Kini kita kisenran ki belai ya ke kamba ke jong Jesus Christ. Kila walaupun kia itu bapang yang tole. Kila walaupun kia itu syakri jong tau rang ba shispa. Kila ti ya kita ki syong suat ki mi. Kila ti kita ki beri ki yap ki reha baka wan ke eryong hak jim ke jongki ki dap da ke jing syap ti ki dap da ke jing kuslai. But ki let ban kersiu Jesus ki angin sayap. Babun sian na nga man mafiru habang kendo ikini tu kadi kata ka joy kong in sayap kaktian ka baning kong tamdo ka bawan ha ka syuntur ka jogi kong in sayap bar kadi kata mabalay bun sian ngimla man syania siya neutral bun sian ngimla man syania ha kata ka jing kermen ka jong kidap dang kata ka jing kuslay ngidap sang ka jing artatien sudah habau jisu dan ha kalien ka jongki try kiniyam ha lalu Jisu umdan ngaya kiniyam. Rehabau Jisu dan hakalieng. Try kiniyam. Ha? Try kiniyam. Yam. Kinum yam. Rena mar ka jimbam nget ke jongki. Ka jinget ke jongki ka red palat. Ki syap tieng ki ong yung sayap. Kata ka reha ka jim ka jong haba jongfi nilong kong kisenran. Mabalay haba ki wan kini ki eryong Ngi kelete bu Jisu dan ban ngi. Bar isdang man kuslay, isdang man artatin. Ni kelet ba uniu trau don bagi, haba uniu don bagi, kanum ja ke besniu yang abdi pi. Amen. Tiken mau ti ke diktin ke jong play uniu di tanong along brod, hakata ka GM ke jong pi. Haba unong ablong brod udon, try ka long brod, try ka ja, try ka long brod kan sekma. Kata ada kaktin ke jong blake mau uti di nong amlong brod. Uang anam syak ke besni kon wana japi. Ne menunu menumlak man kini kan tet ye pi. Nagi kti ke jonga. Abang nganga don bat utrai. Abang utrai ulang bakrit tam kata ke jim ke jonga. Kanum ja ke besni. Haba ki eryong ru ki be kanum wan ja kanum besni. Mangadon bat unang amlong brod. Ngadon bat uni Emmanuel ubalong blay lambat nga. Ngadon bat uni blay bo ngam ju ino ngam ju lendet no. Ngadon bat uni blay haba ong baki wa kinum la ban telep ipi. Ngadon bat uni blay ho ubahai bo ong kan yat aswa jong fi. Ki koro koram barok kin madan lot ong gaktien ke jong blay. Haba ngadon bat uni blay ubakraw. Try kan jai try ke jim ke jong ah. Try kini ki eryong try ki laban pen kelon ya ke jim ke jong ah. Mabalay kinum laban pen kelon namal ngadon umau siang beskem. Haka jim ka jonga. Amen. Mabun sian ngi kelet no ti ban pai shu try. Ngi pet no syakini ki jing ya le ki jongi, syakini ki eryong ki jongi. Tarabun sian ngi kuslay. Tarabun sian ngi artatien, ngi sedang ban tenum you try. Yang try mem tip ke ka bala janga, balay mem i ka di situation ka banga ka don, balay mem la ban pen kala. Ngi bu jing keli ban man. Ya utrai. Henry ka day ka benta ka jong aba jong fiam mangin syuman ni. Ya Amen. Ibu jing kelipan man utrai. Try ngala syakri me balay kawan gani. Ibu jing kelipan man. Ya utrai. Bang oi fi habangi ku kuslayam. Ka jing kuslayam kolong kum kapop. Balay nama balay fi kamla man syania honi ublay jong fi. Hai baka babel ka wanung kuslay. Kawan kuslay ki baro. Handa ki baro hakay. Haka jing duway ka jing kerpat lem ka jing angu. Fin tip ki jing pan ki jong fish no. Show blay. Hai bo blay lo ong lupa wat kuslay. Ngi pat ngi kuslay. Ngi klet manu badon haka GM ka jongi. Ngi klet bo udon uni ublay haka GM ka jonga bat jong pi. Barang fing ai ngo baki eryong kiwan. Ai ngo balay ang ai ngo makaktiin ka jong balay kong umno habang ipuli Jacob lenong maningkong dukat ba arbar balay kong tunyo jing kemen sudah ko para baget haba fi ahab ka jing tunjo ki babon jat maka ni ka perang ya kata ka jinget ka jong fi ka pelong ipi ba fin long kita ki buri ki bayesha. Amen. On fi balay ki jing tunjo ki wan balay ki eryong ki wan man pelong ipi kita ki buri ki bala ban yesha. Ka pelong ru ya ka jinget ke jong fi kan long rang ba. Ka pelong ra baki wan kini pinum dap da ka jing susi. Fi dap man da ka jikmen. Amen. Balay fi dap da ka jikmen namar ublay udan ha ka jim ke jong fi.
Tahu kektir ke jong boleh am ngoi fi am pinum yo dan no am kabalaban pentingan kabalaban ai ke jingkerman ke David tangkani kektir ke jong boleh kektir ke baim kaban ai ke jingtingan kaban ai ya kata ke jingkerman ha ke jim ke jong apa jong fi I way pi way ai ngo baki wan ki eryong ha ke jim ke jong fi balai makin penlong rong ba ya kata ke jinghet ke jong fi balai ban penlong rong ba ma balai fi yo ban saki ya ke kerteng ke jong Jesus Christ. Amen. Nah, oi fi, balai fi yo ban sakit nama balai, fi lai ya limba kita ki eryong, baki de weiru ki bawan bagi ki kendu ya ke jo ki eryong. Pila aman ai ke jingkermen, kumba fi lai yo jingkermen hakapor ba fi ya limba. Amen. Kadai kata ai ngo baki wan kita. Ai ngo ki wan ki eryong, ai ngo ki wan ki jingten jo. Balai ban penlong rang ba fi kata ka jinget, ba fi long ke jingkerku. Shaki way. Kaktian ke jong balai pulia ban nga, ar ko ren la nong manikong dekat ka balai berbasau ko omno. Long bala kerku you blay, you kpa u Jesus Christ u try jengi. U kpa ka jing snai ber u blay jong ka jing tengan baro. U ba pentingan ingi ha ka jing jenjar jengi baro. Kadang ya ka ban ai boringi ban pentingan ya kita ki ba ha ka nu ka jing jenjar da ka ta ka jing pentingan da ka bala pentingan yang hi da u blay. Kaktian ke jong blay ko ong ni ko ong long bala kerku you blay. But u kpa u Jesus Christ u try jengi. U kpa ka jing snai but u blay jong ka jing pentingan baro. Ukpa jong ji snai baru blay jong jing pentingan uni ujo blay am ubla pentingan ya pi haka to ko po ba fi ya lang ba ka jing jinjar da ka ni ka jo i ka jing pentingan am fila ban pentingan ni ki jo hi ki ba ya ning ba. Amen. Balai ki wan mar balai bagi la ban long rong ba bagi la ban long jing kerku baka da ka jo ka jing pentingan ka bangi la yo haka to ko por ila ban pentingan ru ya ki wei katari ka jing kermen na ka ktien ka jong blay. Tak daw ong aingo abakawan kan ki eryong. Ma balai habakawan nganong kmi shano nga kmi tang shano blay wala tao ya ka beneng bat ya ka kendo. Amen naman nga tip dan menono bala ban yarap ya nga. Ori tang ni blay wala pen em nga wala ban yarap ya nga. Terang ostunat ba wangi puli ka tien ka jong blay am selection so puli ka sam ka balai pusau no ka dekat ka beningkong hado ka dekat ka ba arpu ar hang ni ka sam ka balai pusau am ka crunch pang ka GM ka jong David. U David hagan ni ka poram umat sibuan ba. Hakata ka jingay lenti ka jong lapan sle CMU da Samuel. But abal lapan sle CMU da Samuel am ka Bible ka da batay pang kata ka GM ka jong David am bo Pedro no Saul. Balay u pet no Saul. Mau Saul u bishni ya ka GM ka jong u David. But u da tmu bet ban penyap ya u David. But habau David u pet no Saul am u kendo pat you know pat u CM. Hey baka Bible ka ang tau CM Abimelech. But habau you kendo you CM Abimelech am u David am u da pen ya ka dur ka jong am u pen kala am u pen long dia kemubiet. Bau tau CM am un be ya u David nakmat jong u. But u David aga sam ka balai pusau udah keren sepang kata udah tu sepang ka ka bau blay ula le aga GM ka jau terau ka tien ka jau blay ka sam balai pusau dekat ka benikong ka omni ngan kurku yu try hala ka sngi ka jingiro jung u kan long ka shintur ka jonga barabor piam ka tien ka jong blay ka ngan kurku yu try hala ka sngi bar ka jingiro ka jung u kan long ka shintur ka jonga barabor hatu ka shintur ka jongi ka donem ka jingiro yu try barabor. Ne ka shintur ka jingi ka dap sang ka jing knyom ne. Ne ka dap sang ka jing artati ne ka dap sang ka jing kuslai ne. U David wah bo yekendo ye ka jing em wah ka shintur ka jongam kan dap de ka jing ro yemi barabor. Barabor ka mer ha ka no ka por. Lari ka por ka be lari ka por ka besuk ka shintur ka jonga kan mi ka jing ro pon perun burom yaw ni utrai. Amen. Mangitip ti ka tien ka jong blay ka jing jar ka jong bohok ka long sibun. Dari try pelat je kina kita ki AKA baro. Kak Bible kada ong ti ko ang try ulang hajan je kita ibu pai donut. Upen dia nya kata mensiem ke besungsi. Katari ka tin ke jong blay katari ka jingkerman ka bangingi la yo lupa nak ka tin ke jong blay. Amen. Ngau fi abangi doni ka tin ke jong blay am ka tin ke jong blay ka slay na ka jim ka jingi. Pada ba ka slay ka por je ki ariang am ngi pen kraw ni ka tin ke jong blay. Ngi pen penai kata ka jingkular ke jong blay. Try me omedan hajan je kita ibu pai donut. Try ka donut jong ka pat ka ka por. Ba ngai kendo ikini ki jingele ka jim ka jong. Rai me ong try me dan hajan je kita. Ba me pen em ka men sim ka besungsi. Try me pen em ka men sim ka jong. Atep ko try ki jingele ka jong ki buon. Atip ki jing ki jong ki bun ma mero ong lupa te try na ka tien ka jong me ka jing ja ka jong hok long si bun rai try me pelat ki na kita ki AK baro u try u pelat ti ya ka GM ka jong fi. Amen. Kata ka jing shisha u pelat haba ka tien ka jong bre ka ong ya ka tam un le be ya kata
Terah bangi don ya ketien ke jong blay am ka shlay dia. Kapan kraw ya ga kerteng ke jong blay. Haka por ke yong ka bangi kendo am ka bom dan menung no blaban suthu. Kani ka ketien ke jong blay am ka long ka jingkermen ya ka jim ka jongi. Amen. Mai fi am na mana ki experience ka bangai kendo am ngalaban batay kata. Maka ditang ka ni ka ketien am ka balaan pentingan ya pi. Om dan menung no balaban pentingan. Ki jingkren ki jong ki brio. Hoi ki laban ai men siem. Hari kani ka ketien ka jong blay am tangga ni ka ram pentingan ya kata ka dono ka bapat ka jong pi. Om dan manono balak menle ya kata. Amat ya kata. Mat abang amat ya kata am. Oh fi baki wan am ngampet si kita, ngapet si blay bakraw banganga syakri. Barang ngapet si bakraw banganga syakri am ka dono ka kemen. Kamen sim ka so. Amen. Kadi ka taha ka jim ka jongi. Oh fi mention stem ayat ing basibon mentau snam ru yat ing basibon dai tangan ni go wayaw no ngam kelat bagan pai shu blay om dai bakran sarong no marka khatin ka jong blay ko ang ba fi so sarong ba fi thu utrai mang mang i thu utrai tanang so sarong ha ka kerteng ka jong mang amla te man khmi shinu shnu nga khmi tang shu blay para bang khmi shu blay pun i ka buram amen ha ka jim ka jongi ka dai kata ha bangi khmi shu unpen i ya kata ka buram unpen i ya kata ka jinglong kraw ka jo maga ktien ka jong bleng asna na sam kan dai phoi kong ta bu shong ha jakari jong bukhli tam e unyo e ne ke unyo e ne apo ka jingka jong bodan bor baro habang nganga don ha ka jaka beri jong trai ka bumun ngangan yo ye ndi ti ha kata ka jingka ka jong wei jong bodan bor baro unio di bodan bor baro but unio di bukhli tam e but unio bukhli tam e am nganga shong ha ka jakari ka jong bara habang nga na nakajakari ka jong mano bala ba nile umdan mano no bala ba nile ki aryong kim nomlaan pen kalon ni pi ma udan baklit tam e ha ka jim ka jong fi khot ka baar ko ngan ong shipang utrai long ka jakari jonga baka kut ka jonga u blai jonga how bo shania ngan pelaj u na ta ki shang khawya ka jong nong riam bat na ka ta ka jiap klama pen sni un tap yanga daki sni ba po ki tap nyang ki jong u ka bible ko ngan yo ban re ya lede un tap ti pi ha kita ki seder ki jong u Pada poki tap nyang ki jong ka babel kong ngin yo ban rie yala de. Namar balai ka ktien ka jong blai hang ni kong ka jing shi sha jong ka long ka sti bat ka te ba. Amen. Ka dei kata un tap te pi ha kita ki sneer ki jong u. Ha poki tap nyang ki jong u pin yo ban rie yala de. Hakum kita ki por ha ki wan ha ka jim ka jong pi. Terah bangi doni ka ngatien ka jong bleng ipet bena ya ka ngatien ka jong bleng ka jim ka jong ha ba ka ya lima shibun ki jim perkat ka babel ko ang jim pentengan juga ktien ka jong me ki a yang kata ka jing kemen amen sam kan dai pu sau khot ka bakat kan dai ka kren ya kata ki jing pentengan ki jong me ki pen kemen ya ka men sim ka jong sam shi spa kan dai khot ba shi spa khat sau ko ngom no ngini pe bang ne por melong ka jakari jong bat ka sti jong ngan kermen hagak tien jong me ka bible ka lupa melong kata ka jakari ka jonga bar ka sti ka jonga ngan kermen hagay hagak tien ka jong me ka bo ngim dan jingkermen no nginan jingkermen nangai nginan jingkermen tang hagak ka tien ka jong blai bara ka sam sis pa ka kandai ko ka bisis pasan ko ka tien ka jong me ka long kata ka syarak aki kejat ka jonga ka jing syai ka jing syai kata ka lenti ka jonga hakapor ba ka eryong ka wan ka jing dom ka jim ka jong fi ba ka ditangan ni ka ktien nam ka bala manlong ka syarak ha ta ki kijat ka jong fi ka ditangan ni ka ktien nam ka bala manlong ka ta ka jing syai ha kata ka lenti ka jong fi hakapor ba fi long ka bedom ka ni ka ktien ka long ka jing syai amen traong strat abo mikaw ong warsa mame ko setan habang nga kelon habang ngaya ha ba ka bedom utrai ulong ka jing syai ha ka jim ka jonga katari ka ktien ka jong blai dia kalau ka jing syai hakapor ka bajing bakin dan hakapor ka badum tamdo jong ka jing im kaditang ka ni ka ktien ka jong blai ka balaban long kata ka jing syai ha ka jim ka jong fi balai ma u blai ula kren ya kata amen barkum juru ngai i ka ni am ha ka jim ka jong david habau david am ulai le pop ka betsheba habau blai ula pha ya kendu ya u david lingbau nathan baru nathan ulai ban sneng yo david But habau nathan la sneng yo David am u David ulawan saka ni ka jingkala ka bomod. But u David ulawan saka jingkala ka bomod am u blay ula ong lupa yo David ba u niu kun jong me un sayap. But u blay ula ai ta ka ktien am u David am u dalet ban duai nam tau kun. Udah let ban sya jing it nam tau kun. Udah tia ata kendo. Shim la bam haba ki men basan ki wan haba ki syakri ki wan ki jong u ki ang yang let bam. Shim la tre ban bam. No boleh udon yakata ka jing kuslay nam tau kun.
udah duai siya ublay nam tao kun. Reha kapor ba u David utip ba u kun jong ulayap. Ka Bible ko ang ba u David ulalay ban sum. Ulalay ban pli laki jan, bar ulalay ban mani yaw try. Hakapor ba u David udono yalaw jong kun. U David ukam yam. Ukam susi. Re ulalay ban mani yaw try. Amen. Ngilaan niya man mani hakum kinikipor. Habaw kun jo ulay sitom ulay susi. Ulay duway. Re bulay snowpat baga kata baw kun jo ulayap. U David ulam mani. Ngi mani ini am hakum kata kapor bangi yat limba ka jingdom. Hakum kata kipor bagi eryong ki be ngi mani ini am you try. Ngi dem ni am hakmat ka jong uni try. Kaktian ka jong blay kawan ra ya ka jingkan man. Balay utry utho spang jingini. Nama balay ngintip ti bangi wepi ngi sayat limba kani. Pada bangi yat limba kani am kadi kaktian ka lanong pa ka jing pentingan ngin pet ka jing ka jong David. Kumno ulale hakum kata kapor ulam mani ya ka kerteng ka jong utray. Kata ka di ka way pa ka way ka bangi don kam. Man mani ya utray. Kahana ka susi ba ka don ko jong ka katang. Balay ka katang makam simla don kun utray ula penlingki ya kata ka kapo ka jong ka ang ka katien ka jong blay. Bat kalau long ka brio ka ba katang. Bara ba ka katang am ka ham simla li ba di tu ino. Kay kren ba ublay ka jing duay. Bagkadayam kamat ka jong blay. Hakita ki jing doay ki jong ka. But namar baka mani you try. Ka Bible ka utray ulakan mawi kahana. But ulakar ku ya kahana. Do kun sinrang. Amen? Haka jim ka jong ikadi kata. La to ikini balayu. La to ikini am makin long ka jing kermen. Yang apa di fi way. Bangirungin yat ku makini kila yat ki syakri ki jong blay. Habakin long ka nuksa nam ta jongi. Dahawi pulis pang ka jim ka jong ki. Ngi iya wat akapo jo ka jing iya. Kim simla klet ban money you try. Kim money you try, but utry open yala ka jong kaburam. Mo fi men sip snam am abang ngayo ini ka kubor, abang ngawi kurim jong ngayo ini ka kubor. Ngin yo khlong biang. Kawan ka jing kemen ha ka jing ka jong ikum shikurim. But nado ka por bagin atip ya kata ka kubor am bagin layo, bagin sa yo khlong biang. Lagi layo bukti am mangab ikurim gilay bukti dia. Haga kepo ka jong ngilay bukti nam tay ni klong. Ko mangilay le klong banikong. Ngilay klong ba aro kum jo. Ngila bukti ba niya duay ba man kapor. Ba ilong iba syat iba klan. Ba ilong itay klong iba kya. Ba in wan siya ni pertero nam ta kaburam ka jong blay. Ba tanga po ibray ba pra kam sim la long kum ta. Aba yo snow man ba itay klong idon jingpang idon chitom. Ihapo ka kepo am imhe iritsa. Ba akum kata kapor ba kawan duay. Lihat kamu duai ke pastor kilaya duai, ki para mengai kilaya duai. Bat ngirung kilaya duai. Bat kadi kapor ka ba etam do. Haka GM ka jongi. Bat abang iyat limba ka tangan ni ka wayam, ikam commission no sinong ikmi tang sini ka tien ka jong blay. Mabalay ngitip di tangan ni am kabalaban ay ka yingi ka jingtingan hakum ka takapor. Bat wat ang ila suto ba itay kalung ruam hakapor ba ilang dap prabanay. Ila don kita ki complication hakamet ka jongi. Ray imsim na im. Utray wala shim no ay kajim kajim ila dan bat utray minta. Bat abang yali makata makan maus found David. Bat mar balay ba puli ka tin ka jong blay am ka tin ka jong blay ka dap. Bat kan maus found jong u. Balingin le susi. Gidi tang man mani ya ka kerteng ka jong utray. Amen. Kata ka ring oi fiam habang kawan ka ka tin am mangan bed akan ka jat mi am. Kap ni ka tin ka ba syuong to. Hari ka di ka ba layat lenti dia. Ban sutu kom no to ka eryong am. Utray wala bandar ni ka ibat pi. Man sutu auto ke eryong am man syura kikti man syumani. Man syu surrender baro. Mangimla bali yang ini tangka kendo te. Ini tangki brio te. Hari man syu surrender baro man try. Metip kampari mami. U David ule kata. U David ang ini kelong inum la syu banwan syanga. Hari ngapat nganang la ban le syi. Balingan syu so sisa. Ngan mani ya try. Kata ka ka GM ka janga ba jong fi. Kini ki syakri ki jauh belai, ki yat ling babalai, ban pen yang iru ya kejuk kelenti. Amen. Terau, wadom ailat ka jing artatin kan wan. Wadom ailat baka jingek ka jong fi kan red. Kan mau ba ukris udon ha ka lieng. Katu ka lieng am kanum jayay. Bara ba ukris udon ha ka jing ka jong fi. Ka jing jong fi am kanum jayay. Pendap bet da ka jing kemen ka jong try. Pendap bet da ka jing sup ka jong try. Ha ka jing ka jong fi. Bagakan maro ini wi syakri jong belai. Bekerteng Jehoshaphat.
uni diusim jong ke Juda. But uni ulai yat bet akalenti ke jong utrai. But abu yat bet akalenti ke jong utrai kelawan ke ni ketama hakahima ke jong. Hey begini ki muap berkinong aman ki wan menyele yu. Ya kata kira ban syama po Art Chronicle lenong ke ba arpo kekeren ya kata. But abakini ki no muap ki lawan menyele ya kene ka hima Juda. Uni usim Josephat umla ban lei ma boleh kilawan ki pat ba ki bakrau I Juda ini tangi baret bar kini kilawan kita ki pat ba ki bakrau bar haba ulai I ya kata o kham sim la ban le tang ka ne ka wei o khmi shu trai ka khtien ka jong bleng chpuri khndiat ko ongkom ne ha ka ar kon ka lenong ba ar phod khot ban kong ko om ne kong te la kala jadin ka ni bagi kun mua bagi kun amon bar ringkat bakatuk ka ni ki nong amon kilawan menine thma yu Josephat Tila don ki balawan menyethu yu Josephat kila yu ong. Lawan upat ba bakrau benyele yami syashiliang ke duriau. Na Syria ken. Habat hakmi gidan po Hasan Tamar. Kabalong ke Engedi. But u Josephat ula syap tiang. But ula IT la dia. Man wat yu try. But ula pen benaya kata ka jing sya jing yet Juda baro. But ki Juda kila yu lumlang. But kila yu wat. Ya kata ka jing rap na utray. Na kisnong Juda baro ken kilawan. Man wat ya utray. Haba u Josephat bar ki Juda kila I kiri pat babak raw. Kim laban lei Kila sang man syap tiang bar haba ki syap tiang. Ka khamat ka jongki ka khmi shu try. Bar haba ka khamat ka jongki ka khmi shu try. U Josephat udah yeng te hakata ka je seng ong ka tien ka jong blai. Bar udah pen bena ya ka jing kraw ka jong try. Hakata ka temple ka jong blai. Udah pen bena ya kata ka jing kraw ka jong blai. Uba u syakri ka tien ka jong blai ka omni. Bar u Josephat ulah yeng hakata ka je seng lang ke Juda bar ke Jerusalem haka ying utrai hakamat kata ka pelau batamai ba ulaong atrai ublay ki kapa jengi mememlong ublay habneng bat mememlong unong sin syar halor ke hima ba ke jat benriu baro bat hakti jong me ka long ka bor bar ka jingla kumta ba omdan bala ben yeng pursya me au ublay jengi mem shimla beno ya ki briu ki baju shong haka ni ka rina ka kamat ki briu jong me ki Israel bar mela ai ya ka ha usambay Abraham ulok jong me halakerta bar kila syong haka bar kila tau yume ya ka jaka kentang ya ka baka kerteng jongme kila ong lada ka basnia ka wan hangi ka white lam ka jing bishara ni ka klam le ni ka nem snia ngin yeng khmat ka ni ka yeng bar khmat jongme nama ka kerteng jongme ka long haka ni ka yeng bar ngin perta ha me haka jing jing jar jongi te men sngau bat men pen im kata ka ri ka e ka bu Josephat ula le haka ta ka jia seng lang ula pen kerau ya ke kerteng ke jong utrai ula pen bena ya kata ke jingkurku ula pen bena ya kata ke jingkular ke jong utrai mar hawa utrai haba uwan haka buram haka Art Chronicle no banyo dukot ke bakat saw haba Solomon uwan men pen kentang ya ke temple ke jong utrai show blay ublay am udah rati ke jubab baru ublay am udah keren te haka Art Chronicle lenong banyo dekat bakal angan supaya kau ni. Ti utrai ula pau Solomon min miet bulu ong hau ngalayo sngau yang kata jing duai jong me bangala jit yang ni ke jaka haladi bakal nong ke yeng ke jing knia larangan kau kop ya ke beneng ban om don slap lani ngan hukum ya uput ban bamdu ya ke ri lani ladang apa ya ke yap klam hapreng ki briu jonga lada ki briu jonga ki bla khot ke kerteng jonga ken perit ya dia bakin duai bakin wa de khmat jonga bakin paino nak kata lenti baman jongki kum ta dengan sngau dan benengan map di ke pop ke jongki bagan pen kia ya ke ri ke jongki teki khmat jong akin pet barki skor ke jong akin sngap ya ke jing dua ya ke bagan pelong hakani ke jaka utrai Ukraina Solomon ya kani ke ketien bar u Josephat am u pen bena ya kani ke jo ke ketien ke bau utrai pen bena ha Solomon ha bau yeng ha kata ke jeseng ha kata ke temple ke jong blai u pen bena ya kata ke jing kular ke jong utrai wa ki klam ki wan ada ki pet ki wan dan ke jing sneer ko wan ha bagi yeng ha kani ke temple u blai wangan yes ngau Wang ka khamat ka jonga ka skor ka jonga ka don ka jonga ka dan hakani ka jaka ka te but u Josephat u le ya kata mar u tip ya ka tin ka jong blai u le ya ka e ba ka tin ka jong blai ka kular but u yeng ha kata ka temple but u ya ro but u berkrau ya ka kerteng ka jong trai kum juru ha ka jim ka jong ngilong ka ta ka temple ka jong blai men sim ko jong blai u don ha ka jim ka jong but ha ba ki wan ki er yong ki wan ki jingdom ha ka jim ka jong ngin le yung isupen krau yo trai mar trai u angan pet dia hakani ka temple ka khamat ka jonga ka skor ka jonga ka don siya ka jaka but utrai ui ya ka jing im ka jongpi ya ka e ka ba pipi ya ma u Josephat u blai ui ya ka e bu Josephat u ya ling ba baka tien ka jong blai ka snadu ka e bu Josephat uang udah penret ila de ko musim ka dekat ka bakat ar uang a blai jongi hato men om bisharki
ngingim don bor ban ye le yu ni upat ba bakrau ubawan ban ye le ingi le ngim tip ayu bagin le hari ka khamat jungi kan long hame Josephat udah keren nadu ka donut wang try ngam dan bor ngam tip ye ka bangan le yu ni upat ba bakrau hari tang kan ka wei ka khamat ka jonga kan kami syame haki jing ye haki eryong ngim la te ngim la mangi ban pensange hari tang kan ka wei ka khamat ka jongi ka kami syu try amen Laraki khamat ka jongi ka kami syu try laraki jingmut ka jongi ka kami syu try utrai wi ya kata but utrai wi te ke ebo Josephat uyat maka khamat ka jongu ka kami te syu try mat abakala kami syu try kada wan ka khtin te hauni u shakri jong ble u bakerteng u jahsial uni ulong ta uwe na kita ki kun serang ki jong asap ubaya lam ya kata ka jingro baka jing mani baka khtin ka jong ble am ka wan hauni u shakri jong ble u bakerteng jahsial bar u ble udah krenling ba jong uni ba udah ong yu Josephat bari ke Juda baro ba ke Jerusalem ba mi usim Josephat kumni men ong ho try what chap tiang lem ne what kau et namar uni upai ba bakrau namar ka thma ka nom long ka jong me re ka jong ble kata ri ka khtin ka ba u ble u ai ha uni Jesiel man pen bana shau Josephat balai ma u Josephat ulak khmi ya ka khmat ka jong ble bar abangi khmi ya khmat ka jong ble u ble u ai ka khtin ha ka jim ka jongi amen maka thma kam de ka jongi ngim la ban le e kan ka thma ka de ka jong try Udah try uban le ban ka sutunat ba kan ka khtin ka ong kan ka kerteng ka jong ni jahsial am ha ka khtin pareng am ka ong God watch over ka bo khtin ka si ka ong u ble u khmi ya u bat na mar ba kan ka kerteng ka jong u ka de bo ble u khmi ya u am u ble u do wan khmi sisa ya ka jim ka jong baru la ai ka ka khtin how ni jahsial ban ai how Josephat kata ri ka khtin ka jong ble u ble ba pet yang ha ba de pi amen udah blay ba pet udah blay ba kmi ti ya ka gm ka jongi para ba blay u kmi blay un te be udah blay ba nyale ya kan ka thama ka jongi amen para blay udah hukum wang Josephat meshulet shu yang tek ha ka to ka thama ha ka to madan thama shu yang tek wat num le ai ngan le manga nama ka ni ka thama ka jonga baru Josephat ulash pun ko ngobe ju try ula le ka ta ka thama para ba ula le ka ta ka thama am haka thama am bun sing ki sipai ki bayat khmat kade nam de na reu Josephat am haka de thama udah penya de ki nong yero nong mani syakmat bar hawa pen ya ki nong yero nong mani ki nong yero bar ki nong mani ki lapen kraw ya ka kerteng ka jong try mang stnat ada khat apoi ko ngom ni kong bat haba ulala ya perkat bar upat ba ula thung ya kita ki barwai hu try bakin ya ro ya kata ka jing tenat ka jing khut kat bakil ayat aswa ki pat ya pom bakil yo ong tu ai ngu you try namar ka jingsen e jong u ka ne junom kata dia de ke e bakil ki nong yoro nong mani kila mani ki ong ai ngu you try namar ka jingsen e ka jong u ke ye ne you junom bakil mo ong tang sisien ki mong tay sisin labyang hari ki repeat ya kan ka joy ki ketien ka jingsen e ka jong me try ka ye ne junom ka jingsen e ka jong me try ka ye ne junom bari ki ruai ya kan ka joy ki ketien am habaki pen krai utrai am utrai udah pen iya ke buram hey baki ni ki nong moab ki nong amon kila ye dong perlok hi ki juda ki kam dan kam man le kata thma hari kata ka thma kila shumani ya utrai kata ka dia ka jim ka jong ab jong fi ka ketien ka warra ya ka ji kai bahaka GM ka jonga ba jong fi am bun sin am wanum kelet ban mani you try amen wanum kelet hakono kono ka benta ka ba fi don ha ka GM ka jong fi mani you try ha ka por ba fi ya limba ka bedom tamdo ha ka por ba fi ya limba ka eryong ba fi ya limba ka jing tenjo shu mani ben you try amen ngimla te ben le ai pila ban pen kelai ka to situation jong fi ka ba fi don pila Pimla te, mano bala. Ngatip tahu wei bala baru tahu Jesus Christ. Bar ngatip habau dari tamu bala am ka khamat ka jonga kan khamit tang shu. Mangan shu ong be ka Jesus nei jong metra ke ye ne junom. Man pen bena be ya kata. Ngamong ni ma marsen mani fini ino em. Ngamong ma marsen mani you try fini ino bagi ni ki eryong kilong jai em. Hari ong fi haba fi kita ki eryong mani. Mar haba fi mani ka jingmen ka de ka jong pi. Amen.
ka jing sok ka day ka jong pi ba finum kuslai ya kini ki baru ki babe persyai pi nama boleh fidap da ka jing sok ka jong trai amen tarang ni don kambha ban mani ya ka kerteng ka jong trai ngaju ong be yang ka jaka oi fi la fi wan sa ka jaka bobon na pring jo fi wan ba ki jingkit ki bakia fi wan ba ki jingkit ki bakia para ba la ya lam ni ki nong yero nong mani na ka jaka fi ju kan ma ki jingkit ki bakia ba fi yero you try ha fi ju kan ma balai no fi pen kraw ka kerteng jo uti batang sumi nang tiam lawan miang nem lawan miang nem lawan haba wan miang tile biang kum ju amen katari ko oh fi kalong simple re ka di ka ba etam do oh fi ka di ka ba etam do taraw kini ki shakri ki jong blay ki la le ka ta ka ba e te mangaban do firu ngin le ka ta kan amen man shu yero man shu mani ben ya ka kerteng ka jong tra ha kanu ko situation ba fi ya ling ba ha kanu ka jing ya nanti jong ka jing ka jong pi ka ba fi kan do han re shu mani ya uni blay bakra amen ba fini i ya ka jing pen kala fini i ya ka buram ka jong blay ha ka jing ka jong pi tadaw am ngasnat ba ba puli ka tien ka jong blay ai fi blay thok khna kini am kan long ka nuksan am ta jong ba jong fi we pi we bar ngan pun kut da kan ni khindiat habang apar khat u Paul Silas ha ka kam apostol na khan re ha ba kidan ha po Philippi na mar ba ki la pelaj kan ka bre na ka jing shat te sha khom am ki kendu ya ka jing e bara ba ki kendu ya ka jing e am ki la sha ilami ki shakita ki majistor bara bala ilami ki shakita ki majistor am la pharap iki dak baong ba ki ni am ki wan ra te ya ka ni ka jing kai am ba ngi kum ki rom ngim dei ban pediang bat nambar ka time kila sha tap shabindi bat haba ki don habindi am kila sha sempat bat haba kila sha sempat am ka bible ko ha ka steng senya upor Silas kila duai ba kila yaro amen kini ki shakri ki jog blay kini makihi ba ya ling ba ki pen inuk sai kata ka jim ka jongi ba ka por jog ka jingpang ngan yaro you try amen ai fi apa pe jo Paul Silas am ai fi am namar ki sha sempat ki kham thnom yu blay fi in to ba ki ong ba ki thnom yang try ni shakri ka gospel ka jong me ni shakri ka teng jong me pen roi ka gospel ka jong me te balai ni sha sempat klari manong am ta hare ba ki don na ka ying bendi ki kham kran ya kata ki shia duai ba ki ro yu blay but namar ba ki duai namar ba ki ro kawan ka jung ki jing ki juman but haba ki sa te sa khom kita ki kinri baro ki dekut lut na ki khti ba na ki kichat ki jong ki katari ka khtin ka jong blay ka bu ai ka jingkerman ha ka jing ka jongi habangi pen benai ka jing duai ba pen bena ya ka jing ro u blay uwan ba u blay khmi ya ka jing ka jongi amen takdawan ni kuslai waju kuslai waju artatien haba fidan ba u blay am uni blay unom sha itu ka kejat ka jong fi bakan ki amen mar uni blay am bo nga fi bagi shakri am umde blay baju sab thia lemne umde blay bayu ubaju yo thia amen uni blay ubakmi ya ka gm ka jong ha ba jong fi bar haba uni khmi am kanam ja ka no ko besniu yang ha ba de fi trao ka gm ka jong ha ba jong fi ka ritang man shiro tang man shu mani be ya ka kerteng ka jong trai ma fi ma kren nang ni am ka besuk tam do hare ba ka wan am haba fi le am ka ka be tam do ka penlong fi am fin penret ya le dia do kata ka ba fin shakri ba fin shania ba tang yu trai bat ngau fi am ngale ka ni am ngadi isha ya ka buram ka jong blai u blai mju eno ju lenden no u blai u ya din kat lam bat fi ha ka to ka benta ka ba fi ya tada ngau fi an pun wan ngan pun kot biang inda kan dia aba fi kendo i kita ki eryong ki jingdom ka ba fi kendo ki jingten jo ki bawan ha ka jing ka jong fi wanam shep tiang wanam kuslai hare kan mau mani you try baka jing mani ka jong fi am kan warai ka jing kemen ha ka jing ka jing perkhat ha ka don ka jong fi baraka mensim ka jong fi amen te pen kraw ya kan ka kerteng ka jong try ai bengin pusan ya la dia ha kan ka por yo don pring jong i ha kan ka janmit yo fi yai leng ba shibun ha ka jim ka jong fi fi so ban kalon no fi so ba fim la shu bakini ki eryong ki la bet ya ka jim ka jong fi
Ray tangan niya kaway. Kami siya try. Pet siya Udi tamu ubalawan penkala. Udi tamu ubanon ra eta kaburam. Haka jim ka jangpi. Mani ya utray. Markum juru kendiat nga sikwa man perkut da kani. Ken ma ba fi kendu ya ki eryong haka jim ka jangpi. Wat judan bar kita ki bri am ki ba penduk mensim. Mar fi dan begitu am firu fi kendu ba kiru ki penduk mensim pindang no syusyu to mensim. Ray dan bar ki syakri ki jang blai. Haba fi fili benyet hu. Kini rap lang bat fi. Haka to ka jing ba fi kendu. Ba fi laban pen kraw ya ka kerteng ka jang Chris. Amen.